Ka District Council kumju ka Hima Miliam ka badai pe ya kayudu ka badai kayo ka bahe tam hari lom khasi jantia kila kerpa ek sarkar leng baka deputy commissioner bakan empat pli ya kayudu kat ba ka jingpriang jong kunyang coronavirus kampat kut ha ka megalia ya kania lapun paru CM ka Hima Miliam pe im ainam CM batru dau menteri ketna platengka menteri MB Khaluki ha bakran berklap te kubor hadien ka jilang balum da ka DC ya ka Hima Miliam bat ka KHDC hadien ba ka DC kala kwat yang ni ka Hima ba UCM jong district council halor ka baide ka jingpli no ya ka yodo dina kaliang jong ka Hima hi ba ka jingnyas thu jingmut lambat na kaliang jong district council ngila jingmut ya ka DC ba yang mentasipor kan bahaban khang choi ka yodo nama kumbalong menta ngimtep nama sisim bala pli ka yodo pitip hi kibriu ke lum rumbat ti ka khong san tam ka dewi kwat ka khiai yong yang mentas buat dengan khang chwa ikapat lu iki khun khia ja ki basong pasang te po yudu bakin long ki bayasha yang mentas buat akan ni ka jingwan ju ni kibriu na saba ngimla pi mentep namar si simply ka yudu kumba pitip hi yudu te kum kalong mentah kadon hadu kumbasan hajar tali hidukan dia pelieru kumbo am kumba jingmut I MLA jong West Long men kani ban plie not 25% di ban plie nak taru kam dei masuk ke Hima pe nama sebel plie tuiwe kumno fisha ite yang ngim sha kabu jinge kalai Hima bro kumo fitep hi country exit point kawe ni ka force jungi kam dei ba babuan tang live san police entry exit point dan doa pun tali kan syam jinge yang mentas puah di hadian balaja ni klam jipang COVID-19 ngin sai syong perkhat biang bat district administration bat kalian juga district council shwa kan clear kam nuat wan rai yong klem da yo jingbet nangi ka dor bar su yam ka Hima Miliam nama ka yodu ha ka jingpet jingmi jong ka Hima Miliam ti yong klem ka jingken jok tien ya ka iki yam dor bar ni na kalian ka DC kan nomla macam rai nama ki yong ba ka Hima Miliam kham tip khamha ka bai de ka yodu nama kumba pitip hi ka yodu ka de yong nyam takada banle bansu bankaran thamular kumlong kumba kolong benta ka jula bhajan juga Meghalaya bat jo Hima Miliam ka Assam ka kis ka nambun na kasing sisni tinga ha bastang ni sungawi ka bat ila idon kaman la e no ibo re de mang perkhat pat na mata ka interest bubun jingkun gajar ishim ba ka jukai jingkha dari ban kontak nomor ba ladang play ka yo kristu ba shibun kini kidan kumbolo menta mlak maintain ni social distance ki protocol kini kita baro tingi sohi ba yang menta sport na kalem siam ba kadoba daga jing setuju mod lang ba di siam mudun prom juga da sosial meneh ba idisi milik daga juga jumon ba yang menta sport ka yudu kan khangshwa ba ka juga por ni appeal daga jusmuret iki kun gajar Hima Miliam ba kini syalang ba Hima na menta ka jing ban yo so ban pungkut sai ka jing wan jing ni ki jong ai khla